Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Khasi Students Union Mairang Circle, ha ka 14 tarik u Risaw 2023, ka la pynskhem ïa ki nongkitkam bathymmai na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2023 haduh u snem 2026, ha ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Mairang Mission, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong ki nongkitkam shnong bad kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha. Ïa ki nongkitkam kiba thymmai jong ka KSU Mairang Circle ba la pynskhem da u Vice President ka Khasi Students Union Seng Kmie u samla Biangbor Paliar, ki la kynthup ïa u samla Ïohdapmiar Lyngdoh Mawlong uba la shah jied kum u President, u samla Robinaster Nongrem uba la shah jied kum u Secretary, bad kiwei kiwei. Ka ri ka donkam ïa ki briew kiba shemphang. Jingeh jong ka ri ban mait shaphrang. Im slem KSU, im slem KSU. Sngewtynnat shibun ba ngi don bynta lang bad phi kum ki seng bhalang. Hynrei hooid, nga shym la don bynta bad ki seng bhalang naduh ki por kiba dang leit skul. Mynta ruh nga dang long u samla uba biang hi ba ngi trei ïa ka kam jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei kumba ong ba, the journey of a thousand miles begin with a single step. Te nga kwah ban shu mait phang ïa phi kum ki samla kiba don hangne bad ki nongkitkam, isi kiba thymmai ne kiba la rim. To kynmaw, lada phi ïaid lynti da ki phew tylli ki snem ruh, kynmaw ba ki kaei baroh kiban sa seisoh ki dei kato ka step ne ka single step kaba nyngkong kaba phi shim. Ngam tip lashai na pdeng jong phi, phi lah ban long ki nongïalam jong ka ri bad ka jaitbynriew. Phi lah ban long ki MLA, phi lah ban long ki minister, phi lah ban long ki chief minister ruh ngam tip, hynrei kynmaw ba lada phi sdang mynta ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, nangne kan sa dei kata ka single step kaba nyngkong ha ka jingim ka jong phi. Ngi ïohi ïa kine ki sngi ki por kiba mynta. Hooid, ki jingshah banbeiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, la ka long ïa ki border lane kumta ter ter ka la don bad ka dei kaba shisha. Bad phin pule ha ka history jong ka Baibl, U Blei u kham sei shibun ki briew ban shakri ïa ka jaitbynriew, ym ïa ki riewblei. Kata ka dei ka jingshisha. Bad kata ruh ka dei ka jingkwah ka jong U Blei ban sei ïa ki nongïalam kiban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga ngeit ba kane ka jingleh ka jong phi mynta bad ka jingkwah jong phi kam dei ka jingkwah burom lane ka jingkwah ka jong ngi kum ki briew. Nga ngeit ba ka dei ruh ka jingkwah ka jong U Blei. Kumba la mait phang da i chairman mynne, kaba kongsan eh ngi dei ban long ki briew kiba sngewrit. Kata ka dei ka jingshisha. Lada ngi don ha kano kano ka bynta, ngi dei ban long ki briew kiba sngewrit, kiba don akor bad kiba tieng burom ïa U Blei. Ong ka ktien, ka jingsheptieng lane ka jingtieng ïa U Blei ka dei ka jingsdang lane ka dak jong ka jingsdang jong ka jingstad. Bad ngi ïohi da ki sngi ki por kiba mynta, ngi ïohi, hooid, ngam dei ban kren hynrei ngan shu ong la ka ong, la don shibun shisha kita ki seng bhalang, don ruh kiba shim kabu ha ka kyrteng jong ki seng bhalang ban ïalam bakla lane ban pyndonkam bakla ïa ki iktiar kiba ma ki ki don lane ki bat. Te ngan shu ong ïa phi, lada ka long kumta, sngewbha ban da shoh arsien laisien ïa ka jabieng bad ïa ka jingmut jingpyrkhat hashwa ba phin leh ïa kano kano ka bynta. Wat pyndonkam bakla ha ka kyrteng jong ka jaitbynriew. Don bun ki businessman, ki MLA, ki minister kiba pyndonkam bakla ïa ka kyrteng jong ka jaitbynriew. Don bun ki nongïalam kiba pyndonkam bakla ïa ka kyrteng jong ka jaitbynriew. Ngan ong ïa phi, lada phi long ki nongïalam, lada ka dei ha ka circle lane ki unit kiba pher bapher, sngewbha wat nym pyndonkam bakla. Nga ju sngewtynnat ban ong ïa kine ki kyntien. Burom ïa la ka jong, sarong ïa la ka jong, tang ba ngim dei ban buaid. Kata ka dei ka jingshisha. Bad ka jingbuaid la ka long ka jingbuaid jaitbynriew lei ka long kaba bha bha. Ngi ïohi mo, ha kiwei pat ki state, kaei kaba jia kum Manipur, bad ngim kwah ba kito ki kaei baroh kin jia ha kane ka state lane ka jylla ka jong ngi. Bad nga kyrmen skhem ba ka jingdon ka jong phi kum ki nongïalam jong ka seng bhalang, khamtam ki nongïalam jong ka KSU, nga ngeit skhem ba Ka pateng lane ki khun ki kti ki jong nga ki ban sa wan, lehse ki pyrsa, kin long kita ki pateng kaba don ïa ka suk ka saiñ ha ka imlang ka sahlang. Ïohi kine ki sngi kiba mynta ka pyrthei baroh kawei ka ïaleh thma ïa u drugs. Nga ïohsynat ba nga ïohi ba ki don ki seng bhalang kiba don ban ïashim bynta lem ïa kane ka khia ka shon kaba ha ka imlang sahlang ka ktah. Hooid ka ktah, ngi sngewthuh ngi kum ki nongïalam shnong, ka ktah. Bad ka long kaba eh haduh katta katta. Hynrei nga sngewtynnat ba na ka liang ka jong phi ruh phin ïa don bynta lang na ka bynta ban rat dyngkhong ïa ki jingsniew na ka bynta ka imlang ka sahlang. Bad ngi ngeit skhem kiei kiei baroh kiba phi thmu na ka liang ka jong phi ba shisien ka sngi kin sa long kita ki mawlynnai ha ka jingim ka jong phi. Kan dei ruh ka history. Hadien ba phi la dep ïa kane lehse ban shakri ka ri bad ka jaitbynriew, kin sa dei sha kita ki mawkordor ba phi lah ban ïathuh khana pateng la pateng lehse ïa ki ban sa wan ïa kata ka jingim ka jong phi ban long kum ki shipai jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngam don shibun ki kyntien, tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Nang ïai im slem bad nang ïai shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew phi kum ka seng KSU. Katkum ka riti treikam jong ka seng, hashwa ba phin long dkhot ba pura jong ka KSU, lane la ka don kano kano ka jingpynthymmai ïa ki nongkitkam, la ka dei ka circle, unit, district, ne wat hapoh seng kmie, ngin hap ban shim ïa kine ki kyntien smai, kyntien tuan. Pule ma nga na khmat, sngewbha phin bud nadien. Ngi ki samla ka ri, da ka mynsiem kitkhia bad tip briew tip Blei, ngi kular skhem ban shakri hok met bad mynsiem ïa ka Khasi Student Union bad lyngba jong ka ïa ka ri bad ka jaitbynriew Khasi lyngba ka jingeh bad ka jingtynjuh baroh. Khublei shibun, phi lah ban leit sha ki jaka shong. Kumba ka ktien ka ong, ka step ka ithuh lypa ïa ka sngi, ki samla ki rai na ka lawei ka ri. Para samla, nga ïohsngew shibun kiei kiei ki jingkren na ki nongkren kiba la kren shakhmat ha ba dei bad ki mat ki jura bad kiei kiei kiba kum ka seng ka ïaid lynti ka shim na ka por sha ka por. Kumba phi tip hi, mynta la 45 tylli ki snem ha ka jingïaid lynti jong ka KSU. Ka KSU ka neh ka sah ka long ba ka long haduh mynta kine ki khyllipmat ka long mynta ka dei lyngba ki nongrim ka jong ka, kiba ka jaitbynriew hi baroh kawei ka dang ithuh bad ka dang kynmaw bad ka seng hi baroh kawei ka dang khlaiñ na ki por sha ki por bad na ki sngi sha ki sngi. Ha kine ki sngi ki por kiba mynta, kumba la ïakren, ngi i ba ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingshah tynjuh jong ka jaitbynriew ka la wan na baroh ki liang. La ngi phai khmat sha ki border, la i jan man ka sngi ka jingïakhun, ka jingïaleh, ka jingshah thombor jong ki para snam sha ki thaiñ border. Lada phi ong la ka dei sha ki border bad ka Assam, lada phi ong ka dei sha border bad Bangladesh. Kumjuh ruh haba dei ki thaiñ Block 1, Block 2, ngi ka jingïakhun, ka jingïaleh, ka jingïakat na ka sngi sha ka sngi. Para samla, ngan ong ïa phi ba ki ju ong kano kano ka shnong, kano kano ka ri, kano kano ka jaitbynriew, la ki samla jong kata ka shnong, jong kata ka ri ki khlaiñ, ka jaitbynriew ka khlaiñ. La ki samla jong kata ka shnong, jong kata ka ri ki tlot, ka jaitbynriew ka tlot. Te nga sngew ban ong ba ngi sngewkmen shikatdei ba sa shisien pat ngi la ïoh ban pyntip smai ïa ki samla na poh shnong bapher bapher, la ïalum lang ha kawei ban pynlong ïa ka Mairang Circle. Bad kane ka jingmih biang sha phi shakhmat, lehse ka long ka jingai mynsiem shuh shuh ïa ngi kum ka seng kmie hi baroh kawei. Kumba la kren da kiba bun, ka jingïaleh jong ka jaitbynriew la ka dei hangne hapoh pdeng jong ka Bri Hynñiewtrep lane sha rud sha kiar, ka jingïaleh kaba man ka sngi. Ngan ong ïa phi, ha kine ki sngi ki por ngi peit mynta, kaba kam shu shyrkhei ka jingïaleh, ngi ïohsngew na ki snem, ha ki snem ki por kiba leit noh, ka issue kaba dei kawei ka jingwan kyrthu kyrthep jong ki mynder, ka dei kawei ka mat kaba la 30 40 snem mynta ngi dang ïakren haduh kane ka khyllipmat mynta. Bad kano kano ka solution kaba biang ka pat don ïa ngi kum ka jaitbynriew baroh kawei. Hynrei ha kine ki sngi ki por mynta, nalor kine kiba ngi la ïaid na kine ki phew snem kiba jingïaid lynti jong ka jaitbynriew, hynrei ka jingwan mynta, ngin peit ïa ka jinglong jingman mynta, ka la kham ïashyrkhei shuh shuh. Ngi peit ka jingïaleh jong ka jaitbynriew ha ki snem kiba la leit noh, la ki snem 80, 90 ter ter. Ka dei beit ka jingïaleh hapdeng jong ki mynder bad ngi ki trai ri ki trai muluk. Hynrei ngi sngewsih ba ha kine ki sngi ki por mynta ba ka jingma kaba ap ka ha kine ki sngi ki por mynta ngi i ba ka jingïaleh kam dei shuh hapdeng ki mynder, ki paralok para snam, hynrei ka buit jong ki mynder ki sngewthuh da ngi ïaleh ka khlad sha la pdeng para jaitbynriew ki ym lah ban ïaleh ïa ngi, hynrei ki la pyndonkam pynrung da kiwei pat ki lynti, kata da pyndonkam da ka niam. Peit ka long ka jingma kaba khraw da kata namar ba kine ki briew kiba nabar ki la wanrah da ka niam, da ka jingleh kane ka dei da ka niam, ka long kaba ma haduh katta bad kan ktah ta ïa ngi kum ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngi kum ka KSU, kum ka seng, naduh ba la seng nongrim ïa ka, ka long beit ba la phi dei u Khyrniang u Pnar, u Maram u Lyngngam, u Bhoi u War, u Lei u Bih u Pait, Khasi Baïar. Kam pher la phi wan na ka longniam Khristan, la phi dang bat ka niam tynrai, la kano kano ka jingngeit, hynrei ngim don, ngi shakri na ka ri, jaitbynriew tang kawei. Hynrei nga kyrsaw ban kyntu ïa ngi kiwei pa kiwei ki para samla, mar kum kine kiei kiei, lehse ngi i ha kiwei pat ki jylla kiba hangne ki thaiñ shatei lam ngi, kiba ngi i ïa kaei kaba jia ha Manipur, kum kito kiei kiei, ngim kwah ba kan wan jia hapoh ka ri kaba ïeit jong ngi. Ka donkam ba ngin skhem, ka donkam ïa nga ïa phi iwei pa iwei ba ngin pynsngewthuh, ba ngin kren sha ki dong ki shnong ki thaw, ba ngin pynlong ka jaitbynriew ka dei ban leh ban sah kumba ka long haduh kane ka khyllipmat mynta. Para samla, ki nongkren ki la kren shakhmat, khamtam u Aston Organizing la pynkynmaw ïa kaei kaba ka jingkharoi ha kine ki sngi ki por mynta. Ngi lah ban ong kane ka dei ka thma kaba jar jar kaba mut ban bam duh ïa ngi kum ka jaitbynriew baroh kawei. Ka jingjyllei jong drugs kaba la jubor haduh katta katta, haba ngi peit ïa ki bun ki shnong hapoh Shillong ne ngim lah ban ïakren shuh. Mynta kine ki khyndiat sngi kum ka seng, kumba ka la rai ba ngin ïaleh thma pyrshah ïa u drugs, ngi la leit ïakynduh ïa ka sorkar, haba ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong, uba bat ruh ïa ka Home, haba ngi la ïoh ïakren bad i, ngi ïoh phylliew jingmut bad i kumno ba ngin ïaleh ban pynduh jait ïa une u jait jingthaw uba la sdang ban bam duh ïa ki khun samla jong ngi. Kam dei shuh tang ha sor, hynrei ngi la i ba la rung khlieh sha ki shnong kyndong, ki shnong ba kyndong bapher bapher. Haba katba ngi la ïakren, u Home Minister u ïathuh khana ïa ngi, u ong ha constituency jong i kaba dei kata hapoh Pynursla, ki don ki shnong ba long sha kyndong sawdong ba ki la don kita kiba pyndonkam ïa u drugs, ki la don kumba 20, 20 tam. Te kane kaei kaei na ka liang jong u la pyni kane ka jingma kaba khraw, lada ngim lah ban teh lakam kane. Haba ngi ïoh ban ïakren ïa Sylok, namar ngi i kum ka seng bunsien bunsien, haba ngi ïakhun ïa kine hangtei khamtam ha ki bun ki samla kiba ngop ngi ïoh ban ïakynduh. Ynda ki la ngop nyngkong, katkum ka jingtip ka long ba ki shu ïoh ei, ynda hadien pat la hap ban thied. Lada dei ki khun kiba riewspah, kiba na ka longïing kaba bit ba biang, te ki don ka pisa. Lada dei kiba wan na ka longïing kaba duna kaba kham duk, lada kin ïoh kaba sah ka long kaba ki hap ban tuh. Ynda bat kito ki khynnah, kylli balei jia ïa phi, namar ki hap ban tuh, namar ka jingdawa jong ka met kam long shuh, ym ïoh ym long kyrthat. Te kum kine ki long ki jingma ba khraw ngi peit. Bad haba ngi ïoh ban ïakren, ngi ïakren, ngi pynlong jingmut bad ka sorkar, ngi pynpaw balei haba ïoh kem ïa u nongkhaïi drugs, ngi la tip ba u dei u nongkhaïi. Ka bar kaba ïoh kem na u ka la poi shi klur. Ki asset ba ïoh na u ki la poi ïa 30 40 lak tang ki kali. Balei une u briew hadien lai bnai u la lait? Hynrei ngi sngewthuh ka dei ka jingtlot napoh ka aiñ. Te ngi la ïoh ïaphylliew shibun kiei kiei baroh, bad ngi la pynsuk, ngi la ai jingmut ïa ka sorkar ba dei ban pynkhlaiñ shuh shuh, ban pynpruh shuh shuh ki kyndon hato hapoh ka NDPS Act, khnang ba kine ki briew kiba leh kine ki kam kim dei ban lait napoh jail kumba 2 snem 3 snem, ki dei ban shong beit khnang ba kan pynduh jait, ba ngi lah ban pynduh jait, lada ngi lah ban pynduh ïa kine ki nongkhaïi. Para samla, ka dei ka shong ha kti ka jong nga ka jong phi, iwei pa iwei, kumno ba ngin peit ban pynthikna ba kane ka jaitbynriew ka jong ngi kan dei kan lait na kine ki jingsniew baroh. Nga sngewbha ban kyntu ïa phi, kynmaw, dong kane kawei, haba phi don hapoh KSU, kam dei tang ka rongphong ba phin shakri ïa ka jaitbynriew, hynrei phin hap aiti met bad mynsiem na bynta ka jong ka, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Bunsien bunsien haba ngi don hapoh, ngi ju phai khmat sha la ka jong ki riewkhraw, ngi ju peit. Nga sngewbha ban ong ba kyntu lang ïa phi iwei kine ki nongïalam ba thymmai. Ka karta lehse kam lah ban dei kaba, ka karta ka jong nga jong phi lehse ka dang rit ka karta, kynmaw, ka karta kam dei, lei ka dei kam ka jong phi kiba lah ban batai ïa phi. Ngi peit ki riewkhraw ki jong ngi, naduh u u Wahkiang Nangbah, u Bah Imtir Singh, ngi peit ruh wat u President barim jong ka seng, Bol Lyngdoh, ha ka rta kaba dang kham lung, hynrei ki kam ki jong ki, ki dang ki khraw haduh katta. Ki ma ki ki la leit noh na kane ka sla pyrthei, hynrei ki kam ki jong ki, ki dang im bad ki dang neh, ki dang ïai pyrtuh haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Te nga ngeit skhem ba shisien pat, na ka bynta Mairang Circle, kin sa mih ki khun samla kiban ai ka jingshakri kaba paka na bynta kane ka dong ka thaiñ, ba phin sa long kita ki nongtba sharak kiban pynshai, ai ka jingshai na bynta ka jingdonkam jong ki paralok parasnam ha kane ka dong ka thaiñ jong ka Mairang hi baroh, jong ka area Mairang hi baroh kawei. Bad tang kane ka ktien ba khyndiat, mait shaphrang halor ka ri, im slem KSU bad im slem u paid hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Mar hoi sha Mairang Circle, wi pha bad peit ha kine ki por ba la dep, la long sha kaba tlot bad kaba hiar arsut. Dei lyngba ka jingai mynsiem ka jong phi ïa ngi, sa shisien pat, lehse ka pynlong ïa ka mynsiem ka jong ngi iwei pa iwei, lehse kiba la pynkhamti mynne, ba ngin don ïa kata kawei pat ka jingmut ba ngin nang ban ïaid, lehse ba ngin don ïa kata ka jingkitkhlieh ban ïalam lem, la ka long kaba rit ha ka kam, hynrei ha ka mynsiem kaba jar jar ngi don ïa, lehse ban pynpaw na shakhmat, ma phi la pynskhem ïa ngi, ngi ruh ngi don ka bynta ïa kaba ngin leh lyngba ka Mairang Circle kaba dang ïaid na shakhmat.